uba hakamat jong ublay ang ublay ususi fi. Tadi intang ngimla ban shat kalai yu ta ubala it yangi. Ngimla ban kentat yu ta yang ubala thelut ya ka jing im ka jong una ka banta jongi balada ngatip ya ka ni kawai lada fila it ya no ba fila thelut ya ka jing it ka jong fi haita. Lada kita am kim it ya pi kim sut nyo kim kin snap ya pi ka donut jong fi kapat di prak ngatip maka men sim jong pi ka ngausi pin yam pin ut ngit fin ngau blau fin ngau diau ya kita kipriu ya ka ba fila thelut ya ka jing im ka jong fi ya ka jing it ba ki time ki siu nong da ka ba sniu ya pi da ka ba ki klam kin snap ya ka jing la ba ka jong fi ka long kum ju ru play usngau kum ju la dau la ai la ka jong jing im ka jong una ka banta jong i ba la ngim kin snap yo la ngim so tho ya ka jing it ka jong ka ba hado kata pitip na utrai am usno si ba utau priu am unlong anathema long blatim maranatha utrai wan kloi bat kata ka jing wan kloi jong ka jing tim kan wan hau tau priu bo shat kalai u blai ubam sno thu ya kata ka jing it ka jong blai baden tan kwa banong ifi ko bo ong petros ini ki kintin na sngo bang na sngo thiang ong kistin kong petros mo ngane ka nong ka ba nang kong ngane ka khat ka ba pra u petros mo ulu la mat ka jing it ka jong blai ka ba u jisu kali u hado lai sien hadien bula len yu trai u jisu kali u lai sien ong petros mi it yanga petros mi it yanga petros mi it yanga lai sien but u petros u tho in ka shti ben kong ka jong u kal nong man kong ka khat ba pra ga ong yo ba haba om yo iru pi it hau ba la pim yo i menta han ri pi ngai pi asngo kmen da ka jing kmen ka bam la ong bat ka ba dap da ka purong pi wong wala da pim yo i menta fi it wala da pim yo i menta ru han ri pi ngai bat fi asngo kmen da ka jing kmen ka bam la ong bat ka ba dap da ka purong tading time la da fla shem ye ka jing it ka jong blai ka donut jong fi ka long bet ka donut ka ba kamen la fila shem ye ka jing it ka jong jisu ka don kata ka unspeakable joy kata ka jing kamen ka bam la ong ka ba toy ka men sim ka jong fi bat ka ba tap da ka burom ong ka tin ka jong blai tading ta ka ni ka por ka ba mantang ka kwa ban ong ye fi eat you try da ka donut paro